Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ngi penram, ya nong le bijot. Ngi penram. Ngi penram. Ngi penram. Ngi kwa ya kacung besar ho. Ngi kwa. Ngi kwa. Da kajing sokhia ki patba nong shong shnong kathan iap West Khasi Hills haka khandru tarik ubenai nai lur ar hajar ar pawai kilayami patba ban penram jur ya uwei ubriu ubala keno ba ula don kti ban le be ijat ya kawai ka khenna ka badang khandru snem karta Ya nong le bijot. Ya nong le bijot. Ya nong le bijot. ya kate karali kabalam khmat da kasur ki patba kinong iap lasdang da kajingyat patba da kabasdang na mau ko rap jong kasnong nong diwa bat la penkut hamau yaulang jong kasnong nong rangoy da kajingyalang Ye dawa! Ye dawa! Ye dawa! Ye dawa! Ngi penram. Laban kedau, ba kate kajingjia le be ijat kalajia men ha kamiet jong kasantare ubenai nailar ar hajar ar pawai ha kapor kumbak hatway baje men miet. Nginong kwa bagi nang jia nang nis khamat hendrang kwa baka sinang baka than umiap jongi hibro kawai nginyo e ka jing chong suk chong singan bat ngi kum kin thai nginong tiang bangin ya sirum sinang ngindawai ka jing pensejang ngindawai ka jing penram ngila bante lakam namal ka jing puri ka jongi ya ki ai bada ki jing snil bawan hak sinang kita jongi kalong kembang pensilur de kinong lakam snil ki pensilur ya unang ya u kanong lakam snil bagi nang pen khara ya ki snil ko snang kita ki jongi ni dawa nak surka ban penstam tengek ngono breu namal ki kam ki baule ki kira de hak sia ban penstam nalo kata apa penderai bu ya ka sinang kata ba dia ka thanyi berkawai te kum ngi kepat ya ngi we bala kum kinong song sinang jokum kinong ke kam sinang di song long kami kun samna balada ki kum kini ki jingjia ki wanja ki sinang jungi to ngi bania trailang bangin ni sekemat bania trailang bang ai ya bang ini sekemat bukaan bangin ai ka jing program kenang bakum kini ki jingjia kini wanja sio sinang kita jungi bat bak song ka imlang salang jungi kanlong ka pasingan bat kham tam ngi kum ki thai klung kena da kum kini ki jingjia ki jia na ka pos kalong sisa ka papusuk siringi tang bangin ni si ai bangin ta ngim dur sio da da ngim tan ta kan snow ngim tan ta kan snow da ngiwan sekemat iban dawa ki jing pun sistem bat ya nges kam bangin la kan tera kam kini ki jingjia bakum kini ya bangin wanja sio ta jungi kum tan kalian kum kisamla kum kiseng balang habang itip ya ka ai ka balajia ka santrik jong benai bapra jong des nem ula tham da kabar ya la jong ka para kan si ban le bor ya ka haka jing sisa habaka mensiam jong kala kum ka donut merap nginom pediang da lele ru em ka imlang ka salang